Ngi baroh shi katta ngi la shah shitom hangne, ngi trei naduh ka dor kaba rit bad ynda ngi la poi ka dor kaba kham heh ngi shah weng kynsan la shah beh kumba shah beh ksew. Te ngi baroh shi katta ngi ïa ïoh ka tulop barit ruh ngi hap ïa leit wad leit beh beh ïa u kontrak ban ïa ïoh ïa katu ka tulop. Te hadien nangta pat ka u kontraktor um siew, um thep ïa ka EPF ban submit hangne ka office, te kane ka office pat ka khot pat da kitu ki retired mynta. Ngi kum ki security hangne ngi trei la 3 snem. Hangne kiba la pass security ruh ki don, kiba pass mynta ruh ki don. Liang jong ngi ki security te ngi don ka jingktah phi. Baroh shi katta ngi la shah shitom te kynsan kynsan ki beh kumba beh ïa u ksew. Mar shu wan u director ïa kite ki guard room ruh u pynpra. Hadien ba u la pynpra, u la tang pynpra, um wan repair shuh. Kine kiba ki retired ba mynnin ki wan te mynta ka sngi ki la ïa repair pat.